teman ya di kamar saya mong. Teman ko pa miya meh. Yang hana hab mudu ya u MLA sungji. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Ka Presiden Jongga Megilia Asha Worker Union ka kong Mira Jun Mersing ha ka arterik urempang arjar punrio kala ong baka Pisa ka basaw Klur prapu arlak riusan hajar tingka ki nong tri Asha ki deban yo kadang Sahkut ha ka Tnat ka Koit ka Khiah ya ka bakimpa yo satya Kakong Mersing kalapan pau ya kani hadin bau menteri ka Tnat ka Koit ka Khiah ka sorkar jela uba wailan miki shela dangshen ula pentip baka sorkar kala dep pelaj ya ka jingsiu baka jingduna ka dei na kaliang jongki Asha omna ka Tnat ka Koit ka Khiah Kala ituru baka jing pinsange jongga union ya ka jing sange trikam bak remput singi kalong hadin ka jingakaran bat mission director ka National Health Mission haka ba ulak kular ban pelanyo ya ka Pisa ka badai ka hok jongki Asha ban penbed ya ka jingduna na kaliang jongga Tnat ka Koit ka Khiah bat ki Asha Housingi kecing sangat trikam jongki Asha jongga Megalia State di Brokoi kata kadai kecing sedang nadu ke pratarik jong penai benengkong hajar apun riu hadu ar punyau tarik jong penai benengkong hajar apun riu hi kala don kecing yo kendu lang lani kecing yo shong meeting hapadeng ki officers jong ke NHM bat kum juru nakaliang kinu yalam jong ke mau hapo DHS ha ka meeting la discuss hani bat nakaliang jong ke mau ngilapan jing shai halor kanu rim ka ba ka incentive ka jong ki Asha ka Sahkut bun panai nakaliang ka jong ki kila pensyai bat kila itu kila pen I hero yang ngiling ba ka sistem ka jong ki ha e ba ka Pisa ka Sahkut katno nakaliang ka jong ki kila push sya ka sistem katno kala alaj bat katno kadang pending ti hadin ka jing karan kepala aslem nakaliang ka jong ki NHM hi kila kaliang ni lano pin call off yak strike tena kaliang ki jong ngi ong bangin palaban call off na marba ka incentive jong ki Asha kadang pending hadin nang ta pada ngila poino ka jing shong meeting siapa secretariat ha ka ju igesni badu MD hadin ka jing discuss pala aslem ba badu MD pula request ki Asha bikin call off no yak strike bana kaliang ki jong ki kila request bikin clear no kat bakila hapo si singi arsingi yaki incentive ka badang sa dia kum kinong yalam ngila asyim ya karai bangin call off no ya ka strike nama bangis ngong thu hero ba ka kam jong ki Asha kalong ban si ya ka live ka jong ki wei ti henrei ha ka live phau tarik pat niyo ya ka news ka ba I health minister ikran I ong ba ngila clear load ya baro ki pending jong ki Asha ngila solve mo ya ka nega problems but kum juru I ong ba kadon ka issue ha ka biade berkene ka pending tambah kam dei na kaliang jong ka department henrei ka dei na kaliang ka jong ki ti kani ka kenten ka ba ikran bandong ba kam dei na kaliang ka jong ka department ka dei na kaliang ka jong ki ka thau bet ha ka biade bat ni ki Asha te na kaliang ka jong ngi kwa bante ha kano kanong rim halani halo kano ka dur mo ba kata ka pending issue kan dei bat ni ki Asha kadi kicing bom kwa jong ki Asha ban shim yo ka Pisa ne ha kano rukom na kaliang ka jong ngi so tu tiba ru ha ka tu ka singi ha ka tu ka kubor I ong bangila solve ya ka problems ngila clear load hendai ha ka ju ka singi na kaliang jong kinong yalam ka mauhi ngila pan ya ka jingkhain bat ka jingtip ka batikana na po finance badai jong ka NHM jong ka state baro ka wei ngila ba ka total pending kadang sa hadu saw crore prapu arlak henriu pusan tingka kat bana kaliang jong ipat I ong ba lade ban clear load dan rai kat bana kaliang jong ka department pat ka kamba kadang sa asa saw crore prapu arlak henriu pusan tingka te bat katu ka kentian ka bai ong mo bakam dei ka issue bat ka department kadai bat ki nakaliang ka jong ni kwa bangin yo ching shai na I health minister ka kata ka benta kadai ka bangi da kwa e bangin yo ching shai na marba ha kanu kurukom kanang bayo le sila da kadai kala dei ka issue bat ki Asha kanang ba nakaliang jong ki Asha kila ban bet kan bangin yo ya ka incentive ka jong ki every month ambakan Sahkut kum benta da kisan banai ken ru banai ti shu ru I ong ba nakaliang ka jong ilaban hadu arsin ya ka kentin kam dei ka ba ikaran tang hisir li si ka dei ka ba mai la ti bahaban ong ba ka dei ka issue
kebaya dei tang bat kadai ke isu jong ki Asha kam dei ke bana kaliang jong ka department te kan dia hang dengan pensyaya pi balada kam dei na kaliang jong ka department na kaliang jong ngi pat ngi la yo jing tip na po finance kila ais ndo ngi da kan ka list mo da kan ka chan bahang ne ki pending ki dei ki pending haki MO ki pending bat haki BA MO komod kabadai bat ki doctors jong ki facilities ka baki Asha ki don nang tabat ki ne ki block accountant jong haman ki block ki baki Asha ki don hato kine ki medical officer in charge bat kine ki block accountant ki dei ki Asha namar kat kum gajing lap jongi kine ki dei kine ki Pisa baka pending ka dei leng ba jong ki te i health minister pat i kena baka dei ka issue jong ki Asha kapani begini ki medical officer in charge bat ki block accountant ki la dei ki Asha kim dei syuk ki breu jong ka department namar ka Pisa ka pending bat ki ti bat lu shu hang ni nga pensyaya pi hoat na kaliang jong ka department kala le sitom mo bansiu ya ka Pisa hapo kini kisis ni arsni pangbakat hadu kan dia tarik ke bamenta ke bangidon menta ka pending kadang dei sa arlang prahaja tengka bat kata ka dijing tip ke bangi dang yo na state finance mene siteng singi idang sen hapo WhatsApp jonga tinggal soban ong ru bakum minister badai pek ya kata Tnat Koit ke Khiah mau kabadai ka department ka bamai idai pek ila di ban sim Khiah ken habaki Asha ila asyong kila asyong sangi ikiti trai kam hadu arpos ni nakaliang jong imdon ka wiru ka jing keli balai pi ki Asha pi asyong sangi trai kampung ni im kwa ban keli hiru nrai sngo kendet pat bani shu kensan ikam bana kaliang jong ki kila sol ya kata ka problem sada ke baki la ada ban siulut ya ke insentif jong ki Asha ya nakaliang jong kami gelia Asha workers union pat hang ni ngapen syai pat ba kamlong kumba i health minister ikran hakan news ke jong imen live powtering nrai kat kum ketu ka live powtering ke bamai ikran ka Pisa ka badang pending kadang dei sa Sahkut prapu arlak henriu pusanting ka kumbang ong meni yes, sisir na kaliang jong kami gelia Asha workers union ngi kerpat ia is wilet miki mo ibade i health minister jong ba in pensyaya ngi ha ka bayade bat kata ke issue jong ki Asha na ka banta kaneka pending insentif ke jong ki